Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an blay phi baro gnigilong ki khubor bam takasni ki pulit penyat kali hanong ba shillong ha ringkat bar ki pulit sot jong ka east khasil district kila penjori ka jing talasi baro ki kali bar ki arshaka kathan police point la umkhra nagaliang ki pulit kile thu baga jing talasi kadai hadien balayo jing ujor ya ka jingya khem akor ki kali bar ki arshaka ka jing pen hair state bar ki babun ki ba pen khen ya ki an ki be dei ba ka motor vehicle act kumban shupen kan mau kanong ba shilong ka long ka wei na ka jaka ba ki kali bar ki arshaka ki jupenan kami ka surakum ki jaka le stan bat bun ru ki ngat ha ki jingjia besngusi bat kane ka pelong ya katanat pulit ban talasi na phang ya baro khlem dama wat ya ki he ki han